Ha ka 25 tarik u bnai ba lai snem 2025 la ïoh ban plie ïa ka Nangri Homestay kaba don ha ka shnong Laitmynriang, ka ïing shong basa na ka bynta ki nongwan jngohkai pyrthei bad kiwei kiwei de kiba kwah ban pyndonkam ïa ka. Ha kaba la don ryngkat i Kong Jasmine Lyngdoh kum i Chief Guest, Kong Ampareen Lyngdoh, Kong Sharon Lyngdoh, Bah Rahboklang Tyngshong, ki riew rangbah, ki paralok parajor, tymmen basan bad kiwei pat ban pynshngaiñ lem ha kaba ïadei bad kane ka sngi plie ïa ka. La ïoh ban ot ïa u ribbon plie ïa kane ka homestay da ka jingïasnoh kti lang u Bah Rahbok Tyngshong, i Kong Ampareen Lyngdoh bad i Kong Jasmine Lyngdoh, bad da kaba rung bad khmih ruh ïa ka jinglong jingman jong kane ka homestay shapoh. Ha ka jingïalang ba lyngkot kum ban long ka dak plie ka homestay, la ïoh ban lam khmat da i tymmen basan L Tyngshong kum u shongknor ban lamphrang, kumjuh ka jingkren na i trai jong ka homestay Kong Nangri Juban Khongdup, ka jingkren na i Bah Rahboklang Tyngshong bad ka jingkren na i Kong Jasmine Lyngdoh. Khatduh eh la ïoh ban buh jingduwai kyrpang na ka bynta kane ka homestay da i nongïalam jong kane ka jingïalang, tymmen basan L Tyngshong. Kiba ngi don ban pyndep ka long ba mynta ngin ïoh shuwa ka jingot ribbon lyngba jong i Kong Jasmine Lyngdoh. Oh, da i Kong Ampareen Lyngdoh. Oh, ïoh ot lang i Kong Shipara to, baroh arngut Shipara. To kine ot lang kine ki madam baroh arngut Shipara. Bad ynda ki la dep ïa ot, te ngin ïoh ban ïa rung hapoh. I don iwei i kamra ba la pynkhreh kyrpang. Ngin ïoh ban ïa shong hangto. Te i don i jingkren lyngkot bad hadien nangta ngin ïoh ban buh jingduwai. Bad tang katta hi ngin sa ïa pynwai, ngin sa ïoh ban shim bynta langtat na ka jingbam jingdih kaba i Kong Nangri Juban Khongdup i la pynkhreh. All the best, Nangri. God bless you. All the best. Lovely. Very good, Nang. Oh, he's an artist, Sama. He's an artisan. These frames. Baroh, all the frames. Lovely. Wow, upstairs is what? To be extended. To be extended. Expansion of this. And it's so abstract artwork. Shuban, shuban ïa u lyntang. Banding. Shuthang ïa ka lyntang. Shatu don aïu shabar? Pat aïu don? Shabar. Ka dang don ka jingthmu shadien. Extended, extended. There's a pool also there, right? Ka burom na bynta jong nga shimet bad na bynta jong ngi lang lehse baroh ngi lah ban don hangne. Te ka jingkhublei na bynta baroh kiba la ïadon lang ha kane ka por, ka por kaba kordor ka jong phi. Ki jong i Sir Nangtei na Nongkrem ruh ba la poi lang. Nangta ki jong madam baroh shipara kiba ïadon lang hangne, Nangtei na Nongkrem. Bad hapdeng ka jingïabun kam ka jong phi ruh, la ïa pynlut ïa jong ka por, ka bor, namar ka jingsngewsih ka jong phi, ïa i Kong Nangri bad ka ïing ka sem jong i. Nangta na ka liang jong i Bah Tyngaibor, Bah Khraw, Bah Rah ruh, ba long para artylli jong nga, long khun jong i ruh. Te nangta jong ki kiwei ruh, ki riew rangbah kiba la don lang ha kane ka step kaba mynta. Te ka jingkhublei kyrpang na bynta jong ngi iwei pa iwei. Te i program ha kane ka por te sa long ba lyngkot bha. Te kaba nyngkong ka long ba la kumno kumno ngin ïoh shuwa ka jingkren tang shi ktien na ktien i Trai. Mo. Namar phi ïa kwah em ban ïohsngew shi ktien na ktien i Trai? Ngai, ngai. Te lehse kaei ka jingïaid lynti ka jong i, ka dei ka sdang kumne ba i pynmih ïa kane, mo. Bad hadien nangta ngin sa ïohsngew ïa ka jingkren na i Madam Jasmine, bad hadien nangta na i Bah Rah, Bah Lang Tynsong. Hadien nangta ngin sa ïoh ka jingkren na i Madam Jasmine, bad khatduh ngin ïoh na i Madam Minister jong ngi. Te bad sa nangta ngin ïoh ka jingbuh jingduwai kyrpang na bynta jong kine program ba lyngkot. Na bynta ka jingplie ïa kane kawei pat ka lynti kaba long ka lad jingkamai kaba U Blei u la kyrkhu eh ïa bynta ïa ngi ka nongri, ba ngi lah ban ïoh ïa kane ka thong. Kaba ki homestay, kawei na ki jingkamai kaba dawa bad kaba ïa ka kum kane ka juk, ka jingkylla jong ka juk ka por, ki jait jingtreikam kiba thymmai. Te shi kyntien na kyntien shuwa kane ka por, ngi khot ïa i Kong Nangri, ba trai proprietor jong kane ka Nangri, jong ka Nangri Homestay mo, in ai ka jingkren shi kyntien na kyntien. Ngi pynpaw nyngkong eh ka jingai khublei bad ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u la don nyngkong eh bad ngi kum ka ïing ka sem hapdeng ka jing bun ki jingeh, ki jingkyllaiñ bad ki jingpynthut, ki jingpynkiam kiba bun jait kiba wan ban lynshop ïa ngi, hynrei kumne ngi ïeng shi ïing shi sem ha ka jingduk, ha ka jinglong khunswet, hynrei pynban U Blei u la kyrkhu eh ïa ngi ba ngi lah ban pynurlong kumne kumba ngi long mynta. Te nga pynpaw shisha ka jingsngewnguh ruh ym tang ïa ka ïing ka sem, hynrei ki paralok parajor jong nga ruh ki bun kiba ai kti ïa nga nadien na khmat, na biang na mon. Te kumjuh ïa i sir naduh dang sdang napoh DCIC katba i dang don hapoh office jong ka DCIC, i la plie ka lad ka lynti, ïathuh khana shaphang kane ka scheme ïa ka homestay. Te kumjuh ïa i Madam Jasmine, ïa i Madam Sharon, kiba la don ryngkat hangne, ngam lah ban jer kyrteng ïa phi iwei pa iwei. Phi la don ryngkat shisha ban ai mynsiem ïa nga ba nga lah ban pynurlong katne. Ka dei ka jingkyrkhu ïa nga bad ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Kaei kaba nga kwah ban ai khublei ïa phi, ngam don da ka kyntien kaba kynja briew ka jong nga, hynrei nga duwai ba U Blei un da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, ba phin ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, ïa ka mynsiem kaban ïa kyntiew lang ïa ngi ki para kynthei, kaban kyntiew lang ïa kiwei pat kiba ka donkam ïa ka jingïarap na diang na mon. Bad kumjuh khamtam eh ïa i madam iba la wan surprise ïa nga mynta ka sngi. Nga da sngewkmen eh haduh katta katta, madam, khublei shibun eh ïa ka por ka jong phi ba phi la poi ryngkat ha kane ka por ba mynta. To U Blei ka jingsuk un da synshar ïa phi bad un don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong phi ruh kumjuh, madam, ba phin nang lah nadien shakhmat ban ai mynsiem bad ban kyntiew ym tang ïa nga, ym tang ïa ki briew kiba phi ithuh, hynrei ïa ka jylla ka jong ngi hi baroh kawei. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, khublei shibun. Ha kane ka jaka, ha ban ïoh ban plie ïa kane ka Nangri Homestay. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Tymmen Basan, i Tymmen Basan Ella Tynsong, ba long ruh hynmen artme. Te burom eh sa i Doctor Ampareen, i Minister in charge of Health, i madam iba la kam expect ban ïakynduh kumne. Namar ba mo man por la ïakren Kong Nangri ri ong ba kan wan teng i Doctor Jasmine, Kong Sharon, te kiba ha ïing ha sem. Te kane ka jingai surprise jong phi ka long surprise ïa ngi ruh. Kam expect. Te khublei shibun, madam, ïa ka jingpynlait por ka jong phi wat hapdeng ki kam ki jam ba bun. Wan dei phi la pynlait por namar ba ka lynti kaba jngai. Sa mynta lei ba nang shna surok sa ka block. Hynrei phi la pynlait por ban wan ban ai mynsiem lang ïa i Kong Nangri bad ïa ka ïing ka sem ïa baroh kawei. Te sngewbha ban ai khublei kumjuh ïa i madam, te dei i Kong Sharon ba la pynlait ïa ka por ka jong phi. Nga ngeit ba ka jingwan ka jong phi mynta kan long ruh ka nuksa mo ïa ngi ki thaiñ dong shane kiba mynta ba ong phi na ka liang ka jong ngi bun bha ba ong phi ka jingkwah ka jingthrang. Teng teng ban mih kum kine ba ong phi ki homestay lane ban ai mynsiem ïa kiwei kiwei ruh kumno ba ngin ïa kyntiew ha ka imlang sahlang baroh kawei. Te kane ka dei kawei na kita ki nuksa. Te nga sngewbha ban ai khublei i Kong Nangri ba kane ka jingtrei ka jong phi mo ong phi ki diengpynkiang, mo ki dei ki mawsiang kiba teng teng mo ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi ka. Te phim shym la, kane phim shym la sangeh, phi ïaid shaphang ban kumno ban kyntiew mo ïa kane ka ban pynwandur ïa kane ka Nangri Homestay haduh ba mynta ba ïoh ban plie. Te sngewbha ban ai khublei kumjuh ba ïing ha sem jong ngi lok, kurim jong ngi, ki khun ki kti ba ïing ha sem baroh, te kat kiba ïa lah ban don ryngkat ïa ka por. Te na ka liang jong nga kam don shibun ban kren, ka long tang ka jingkitbok kitrwiang mo ba phin dang ïaid shaphrang, phin dang tyllun ïa ki kam ki jam jong phi, U Blei un nang kyrkhu, bad kumba barabor ngi ju tip hi ba ong phi U Blei u ïarap ïa kita kiba ïarap ïa lade. Te ngi donkam ba na ka liang jong phi, phi donkam ban pyndem ka jingduwai. Mo, ka long mo ong phi kiba kloi ban ïarap ïa kiwei ruh. Mo, kata ka dei ka kam kaba kongsan bha na ka liang ka jong ngi kum ki longbriew manbriew ban mih shakhmat ong phi ban ai lang ruh kumjuh ong phi kum kane ka bynta nga kwah ban shu shim ka kabu khyndiat ong phi ban to ïarap ban ai jingmut lem ïa kiwei. Namar ba hangne hapoh mo kine ki dong ki thaiñ jong ngi shane phi dang ïohi kum Kong Nangri ki tip bha kham bha, long kan long ka nuksa ïa kiwei kiwei ruh kiba shane. Nga ngeit ki briew kiba ïohi ïa phi ruh nga tharai kan pynskuin ïa ka mynsiem ka jong ki ba pleng, ka don pleng ka lad ka lynti ba ym dei tang ba ong phi ba duk ngin shu ba sah kut spet, ngin shu sah kut noh. Hynrei haba don ka mon, kaba don ka mynsiem, ba thrang ka mynsiem, ngi lah mo phi ka don ka plie ka lad ka lynti. Te kata hi ban na ka liang jong nga nga kwah ban ong, bad ruh ba shisien nga kitbok kitbiang phi iwei pa iwei, mo khamtam ïa ka ïing ka sem jong ka Nongri, U Blei un nang kyrkhu ïa phi, un ai phi ka met kaba shait ba khlaiñ, un nang pyndap pynbiang ki jingduna ka jingpalat ka jong phi, un nang kyrkhu ïa ba ïing sem baroh kawei, bad khamtam eh ïa kane ka homestay ka jong phi, un nang theh ka jingkyrkhu, ban na ka por sha ka por ba ong phi ki tourist ki nang ïaleh ban wan, ban sah, kan long ka lad ka marjan ka poh na ka liang jong phi. Ban na ka liang jong nga dei tang ita i jingkitbok kitbiang na ka liang jong nga, bad kumjuh uwei ba ïadon hangne te, nga kyrpad ban ong ïa phi ba nangne shakhmat ba la mih te ngin ïa advertise lem. Ma, within kane ka Nongri Homestay. Ma, kane kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem jong ka Nongri, bad ruh ïa ka dong ka thaiñ jong ngi. Shah beh, ka dei ka jingkyrkhu jong U Blei, Trai Kynrad, ba ngi ïa poi mynta ba ngin ïa shong shi paralok, shi ïing shi sem, ïa ithuh ithaw, ban ai mynsiem ïa i longkmie jong ngi. Iba nga ïohi, nga tharai mynta la ar snem, ka jingtrei shitom jong i. Ym ju shongthait, la wan sha Shillong, ban wan pynkai ïa ngi ruh. La poi ki office ïa u, la poi ki hu. Peit ïa kita ki schemes kiba pher ba pher. Nga shu ong ïa i, ei kong Nongri, da wan peit ïa i. Ïa long kum i, ïa jong nga. I na phi don bad nga hapoh Shillong. Nga ai khublei ïa i nongpynïaid i Len Basan. Bad Tynsong ba i la ai nga kane ka lad ban ïakren, ban ai mynsiem ïa i kong Nongri. Nga ai khublei ïa i Bah Rah ba don hangne. Ka jingdon jong phi ka, nga tharai kan dei ruh ka lad na bynta jong baroh ba kin ïohi ba nangne hap ban leit sha kiwei kiwei ki briew ruh ban ïakren ïa kine ki homestay facilities. Lei tang ka homestay, mynta lei ki resorts ki, lei ki dei ban peit bha kine ki thaiñ jong ngi. Namar la bun kiba kwah leit kai shane sha ki ri kyndong. Kim kwah shuh ïa ka sor. Ka sor ki la thait. La kali ruh, ka tang ka traffic jam ruh la thait, ym poi sha sha. Ki briew ki sngewtynnat ban wan sha kine. Te ngi hap ban peit ki lad ki lynti kumno ba ngin tei ïa kine ki tourism facilities ne. Te ka jingïakynduh bad i kong Nongri ka dei hi ba i dei i member jong ka National People's Women Front. Ka jingtrei shitom jong phi nga ïathuh kane. Hangne hapoh Pynursla hi nga ïohi ha Ri War. Mo ka jingsngewthuh ïa kata ka kyrteng Ri War. Kan don beit bad kiba, kin don beit bad i Sir Prestone. Ban ai mynsiem ban trei shitom. Kine ki dei ki nuksa ba ngi dei ban pyni beit. Kumno ngin da trei shitom ngi lah ban kyntiew ïa ki jaka sah ki jong ngi, ïa ki shnong ki thaw jong ki, ïa ka, mo, ïa ka kamai kajih jong ki briew sha kine ki thaiñ ki jong ngi. Ym donkam ïa ngi ba ngin leit ban pynlut ïa kita ki spah pisa jong ngi ban leit lut shata sha sor. Ngi dei ban pynmih ïa ka spah hangne, hangne ha ki thaiñ ki jong ngi. Te nga ai khublei ïa i hynmen jong nga i Doctor Ampareen. Ka la dei ka surprise ïa ngi ruh ba i wan namar ba kumba ngi ju kwah barabor hi ngi ïa leit sha i, madam, phin leit sha i. Leit plie ka homestay jong i Nongri. Ïa nga Nongri ka khot ïa nga. Ngi ong, nga khot. Kumba ngi ong tharai ïa phi bun kam. Ngi ong, chal ïa leit. I ong to ngin ïa ai surprise tang ba shuwa ba ngin ai surprise nga tharai ki pulit ki la hap ban wan wan. Ki la phone. Ei, dei sha se madam la poi jong ngi sha. Te ka long kumta hi. Sha i kong Deng te i dei i briew iba ai mynsiem ïa ki women. Kumno ba ngin peit ki lad ki lynti, kumno ba ngin don kata ka jingïaieit para ma ngi ruh, kumno ba ngin ai mynsiem iwei ïa iwei, ba ngin ai ki nuksa ban ïatrei ïa ki jingtrei kiba bun bha ngan ïathuh ïa phi. Nga peit ha kane ki plie ïa kane ka Bang Shynnam ruh, mo, kaba ki la plie ïa kato ka society jong ki. Ka bun ka mariang hangne hapoh Ri War ka ai ïa ka spah. Ki briew nangne na Ri War ki dei ban ïohi ïa ka spah jong ka mariang. Ki dei ban ïohi ïa ka spah jong kine ki jaka leit jngohkai. Ki briew na shaei ki bym tip ïa kine ki living roots shane. Baroh ba ïa tip lut. Tang ma ngi pat de ngi dei ban sngewsarong ïa kita ki jingdon. U Blei Trai Kynrad u ai kyrpang ïa ngi. Te tang kata hi ba haba i Nangri i ong, Madam, long kumno da plie da ka homestay, leh beit Nangri. Leh beit. I Nangri i dei i briew pat de, ngan ïathuh khana ïa phi. Bym ju ap ban batai da kiwei. La leit hi sha ki office. I Bah Majaw shisha. Ni nga da sngewhun shisha ba i Kong Nangri ruh i ïoh mynsiem ha na phi ïa ki ideas ba tip ïa ki lad ki lynti kumno ban ïoh ïa kita ki schemes jong kita ki homestay. Te kane ka dei ka jingtrei shitom shisha jong Kong Nangri. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh ka jong i, ngi sngewthuh teng teng mo ka wan ki dieng pynkiang kaba bun. Tang ba i Kong Nangri i dei i briew ba don smiling face ba ki ong. Te nga tharai that smiling face Kong Nangri will be, kan long ka asset na bynta kane ka homestay ka jong phi. Ba ym dei tang ba phin sangeh hangne, phi dei ban pynheh shuh shuh ïa kane. Nga tip ka lor ruh dang don ki jaka kiba byllai. Phi hap ban buh target ïa ma phi lano kin pyndep shalong. Shane sha kine ki jaka kiba bun. Thung ki dieng, thung ki soh. Pyni ka jingriewspah jong ka mariang jong ngi. Ïa ki syntiew kiba pher bapher kiba phi lah ban ïohi ki briew. Ki eco tourism ba ki ong mynta ka long so popular, phin da leit shano shano. Mynta kane nga nang wan na pop Malaysia. Ani. Ki shnong kum kine ki shnong jong ngi shane. Namar ka jingriewspah ka jong ki balei, namar ba ki nang ban pynlong business te ïa kito ki jingdon ki jong ki. Te ngi ruh ngi dei ban leh kum kita. Kong Nangri, ki trekking trails ki dei ban don ki packages ki jong phi. Ki dei ban ïa tie up bad kiwei kiwei ba phin, ki tourist kiba wan hangne ki dei ban don kata ka programs ka jong ki. Naduh mynstep ba ki khie haduh ka sngi ba ki leit, lai sngi, san sngi, katno sngi ki kwah sah. Ki don ki briew bun kiba wan na kine ki researchers mo ban peit ïa kine ki mo jingthung ha kane ka Ri Khasi jong ngi. Ki lah ban engage ïa kita ki researchers ruh ban wan sah hangne. Ban ïa pule ïa kita ki jingthung jingrep hangne hapoh Ri War jong phi namar ki kynbat kiba bun. Mynmiet nga tharai ka Ri War ka dei ka jaka kaba la thaw kyrpang hi U Blei ban ai ïa ki nongshong shnong hangne hapoh Ri War ba kin dei shisha kita ki nongleh business. Ki wan lut shapoh Shillong, ki leit shapoh, mo shapoh, ki la poi lut sha ki kyndong khynshrot jong ka Meghalaya napoh Ri War. Ba kin leh ïa ki business. Te mynta ngi dei ban kyntiew noh ïa kane ka Ri War ka jong ngi. Ki surok ki la heh, mynta ngi dei ban sngewsarong ïa kata. Te nga shu kwah ban ong ruh kawei ka long ba ha kaba i Kong Nangri i ong, Madam, to ai kyrteng na ma phi. Te nga ong ïa i, ko Kong Nangri, ka kyrteng jong phi ka la dei lypa ka kyrteng kaba long kyrpang. Ai beit da ka Nangri. Namar kane ka dei ka jaka kaban nang ri ïa kita ki tourist kiban bun kiban wan. Ba kin sngewtynnat, kin sngewieit ïa kane ka Ri War. Te nga ong ïa i, buh beit da ka kyrteng jong phi ban ksan, ban eh daw ïa kane ka homestay ka jong ngi. Te tang katta hi, Kong Nangri, God be with you. You're very hardworking. Phi dei ban trei shitom ban nang pynheh shuh shuh ïa kane. I Nafi i dei i khynnah iba don bad nga. So quiet but so efficient. Ka rukom im ka jong i so nga itynnad palat. Bym ju donkam ban huri hura. I la tip ka por ban wan sha ïing, i la tip ka por ban leit class, i la tip leit sha ki music class. Sngewtynnad shisha ban ïohi kita. Te I wish you all the best, Kong Nangri. Thank you so much ba phi la khot ïa ngi ban wan mynta ka sngi. Te just with these few words, thank you.